Khublei ïa phi ki paralok, ki paradoh, ki parasnam, ki hynmen ki para hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep. Mynta ka dei ka sngi Sunday, ha kaba nga ïoh ïa ka phone call kaba don na ki paradoh parasnam jong ngi napoh border Assam Meghalaya, napoh border na ka shnong na Langpih. Dei ka center, ka shnong jong nga, ha shnong ka dei ka Ïew Nongma. Ïew Nongma. Ïew Nongma. La katno sngi la thiah ne hapoh hospital NEIGRIHMS? Mynta la jam lai miet ei, namar poi naduh 30 tarik hangne. Poi 30 tarik hangne. Long ki i shitom kumno i briew jong phi? Shitom, don jingshitom kumba khut ong ka ktien aïu tu, ktien long ktien phareng mo, khut ki doktor. Ong jingpang shadem tu, ong jingpang ka long kum attack ne aïu tu, pang pang jingpang shadem bad ka khalai, khalai, ka khalai. Khalai. Khalai, katu ka khalai hapoh don jingpang kumtu. Bad artat ruh ka don ha ka met, bad don ar met te ka lok jong nga. Na kata ka daw. Phi ïatrei, phi ïaleh aïu man ka sngi shatei sha Langpih? Man ka sngi te trei tang don da ïoh bylla teng teng. Wei sying kumtu, don teng teng prat kdait kumtu. Bylla. Dei ruh ba ïoh man la sngi ka por por ïoh. Te long, phi poi shane hospital long phi te pynkhreh namta ban, ong ban, namta ka bai dawai, namta ka bai hospital, kham pynkhreh ne kumno ne? Por shuwa ban leit te don hi malu mala khyndiat khynsoit kumba don ha ïing mo ka pisa, don ha ïing te don hi khyndiat khynsoit te. Ong tang une ruh leit tang ban shim dawai te ïoh ba ngi ban leit phai ruh dap mo. Tang ban shim dawai ïoh pyncheck malu mala khnang tang ban jem mo ka jingpang. Tang ba la da leit te mut ba da leit shatu ruh sha Nonglang ma, ba dang phah ong ban leit sha hospital hatei ha Umkalain. Te check tu sah hangtu ar miet lai miet mo. Te lang tu ruh nga pan ban mih ba ong mih noh ha shnong namar ban leit sha NEIGRIHMS te ym don ei ei re namar ba ngi khlem lah re ban lum pisa, ym don pisa, ym don ei ei te mo. Te u donkam ban leit beit namar ba kane ka jingpang kam lah ban wan phai ïing. Namar hap don ha ka pdeng jingsumar namar ba shitom eh kane ka briew. Te na kata ka daw. Te nga hap kohnguh ïa ki doktor tang ba na kata ka daw hi. Haba don jingshitom te na ïing te khlem don pisa ei re ba bun, don hi 5-6 hajar kumtu ban leit shim dawai. Phi la rah pat? La rah. La lut. La lut bai bam ruh hangne ngi don arngut hi. Nga leit bam hangne dih sha tang shi sngi mynstep tang mynstep 50. Te la miet ruh 50 bam doh re bam beit tad ja suda lem jhur. Te don ba kheiñ 30, don ba kheiñ 40 ruh. Mut, ym ïoh shuh beit ban bam kdang ban. Ym ïoh shuh te. Ba ka pisa ym don te hap lah sa leh kumno mo. Hap shu bam tang ban. Tang ban im kumto. Im mo. Te phi la don khun katno ngut? Don khun arngut, shynrang ba don ha shnong arngut. Iwei 3 snem, iwei 1 snem shiteng mynta. Kata ba 3 snem la leit skul? Ym pat leit namar khlem pat da nang bha hi, tang malu mala shu kai kumtu leit skul ym pat nang. Te ka mut ka long kumno ka kam ka jam shatei sha Langpih? Ki briew kiba shong ba sah shatei. Long ka kam ka jam ki ïoh bylla ïoh sngi ki im kumno? Shatu Langpih te ka jingtrei ka jingbylla ban ïoh bam ban ïoh man la ka por mo. Dei tang ba rep ïoh ba dei ba bun sying, thung tang u sying la dei ha por ba long bha man bha u sying. Te tang u sying hi, tang u kdait hi, tang kito kwai te ym pat don, don hi ba don wei arngut tang ba ym dei ba ïoh haduh katta katta ba kot ba ïoh ban die tang ban ïoh ung bam. Tang kita hi. Ka mut ban ong ka bam ka dih te phi ïa pahuh hynrei. Pahuh da ha ïing te, ha ïing te ïong bam ïong dih te ngi ïoh hi tang ba da leit kumba leit shim dawai kumne te sah da ki taïew sah da ki sngi te. La jynjar kynduh jingeh kein namar ba ym dei re ba don bun mo. Ka jingbylla teng teng kum nga lei te. don sying shimon armon ma kito te lah re ban pynkot pyndap ïa kaba bun shi lynter ha ka jingeh ma. Tang ba da don ha shnong lei te ïoh bylla dak shi sngi ar sngi kumto te nga lah hi ban duh nai duh ïa kata ki jingbam ha ïing bai dawai mlu mala ha shnong te ïoh hi. Phi la phone pan jingïarap na ei na ei? Mynnin nga phone pan jingïarap ïa u MLA uwei. MLA. Te phone pan wan hangne te ong ban ïa peit lem mo ban don jingshitom te. U ong kumno u MLA? U wan hi hangne. U wan. U ïarap. U ïarap hi 500. U ïarap 500. Mano MLA jong phi? MLA jong ngi shato dei u Bah Pangngiang. Bah Pangngiang te ym dei re MLA. Oh. Long wan Bah Pangngiang mynnin. Oh, wan Bah Pangngiang kein ba MLA nga khut ïa u ma mynnin de, Bah Pangngiang kein. Long phim tip re MLA jong phi dei mano? MLA jong ngi hangto lah ban dei u Kynpham de re. Dei re Kynpham la rem. La rem. Oh, ba jop mynta? Ba jop mynta. Ba jop mynta dei u RG Momin mynta. Oh, RG Momin. RG Momin. Phone ïa u. Phone hi kato kynmen nga ïa u. Te ba wan re. Wan re. Te ong sa wan sa wan te ba haduh mynta ym poi re. Poi wan re ma. Te ka mut, mynta ka sngi ka mut ban siew bill hospital ruh phim don lad shuh. Phim don lad shuh. Ban phai sha shnong ruh phim don lad shuh. Phim don lad shuh te. Hynrei ka la dei ka por ban mih na hospital. La dei ka por mih, ngi la ai hi naduh mynnin nga ba nga pan ap shuwa. Nga kyrpad namar ba peit pisa ruh ym don. Te kumno ban mih tang bai kali ruh ym don, te ban siew kato ruh ym don. Te nga la shem jynjar hi nga pan ong sah shuwa mynta da pyrkhat shuwa nga kumno. Ban phone ïa ba ha ïing ruh ong to leit wad pisa ruh ong shin leit wad na ïing pisa ban leit wad ngi baduk. Te lano ngin ïoh ka ram ban pynpoi ïa phi pisa hangto ban ngin ïoh. Jrong kai ka sngi ban sah shi. Te ban ong artat bill sah shi sah hangne shi me ar miet dei nang bun nang bun nang heh nang heh ka bill. Bai bam ruh. Bai bam ruh kata. Te mano ba ong ïa phi ban phone ïa nga? Don ito paralok, paralok. Ba nga te mynta ym don re ha ka net te peit net nga shu peit teng teng ïa phi. Shu ïohi ha ki YouTube aïu ban peit man la ka por ma tang ba nga te ym ju shim re nombar jong phi. Te ïoh re nombar mynta re nga thep tang ka jong phone. Peit net ym ïoh re thep ym don data re. Te don tu paralok jong nga wei nga nong ïu tu nong. Te ai ita nombar jong nga. Ai ita nombar jong phi. Ong phi ban phone ïa nga. Ban phone ïa phi. Mo nong Mawkyrwat, nong Mawkyrwat. Mawkyrwat. Dei ba sah hangne hi ba shitom hi. Ba ïa sah marjan ar nga hangne te ïa thiah lang hi bad i nga. Te ïa long paralok, ïa leit kai shatei, ïa dih sha. Teng teng ruh la ïa shaw sha, ïa nga la isynei. Ong o long kumne kum phi te la thaw lad hi ïa nga ban ai nombar phone jong phi ong to. Haba kumne te ai nga nombar to phone phone ha une ïoh jingïarap. Katne jynjar jong phi ban ïarap nga ruh ïoh noh ei nga ruh kum kajuh hi ba leit peit nongpang. Ong kumta ma. Te dei. Nga ruh nga ïoh phone na phi. Nga ruh ka long ne ka ngi ruh. Nga ruh kajuh, nga ruh shu bylla sngi. Ngam don ei hynrei long ba nga shu don kata ka mynsiem. Kumta kynte long lyngba kine ki ba ngi leh kumne hi kein ba ki video ba ngi pyllait em to ïoh nangto khyndiat khynsoit te ïa la jong te poi pyndonkam shuh shano mo. La ïa kynduh kumne phi kumne kiba la ïa shem jingeh shem jynjar. Teng teng dom don bai kali mih na ïing ruh hap hi ban ïa ïit ta ki lad ki lynti mo tang ban ïa poi shnong tang ban ïa im lem mo. Para doh para snam la jong para mynsiem ong noh. Ïa nga ruh ngam don hi kata ka shibun mo ban kyrshan. Hynrei nga don tang kata ka mynsiem hi ban ka mynsiem ban ïarap khnang ba phin ïoh ban phai noh sha shnong mo. Te i la long kumno ita u nongpang mynta? Nongpang mynta la i kham jem hi la khlaiñ hi mynta mala. La kwah hi ban mih ruh mynta. Mar ong nga la sngew khlaiñ hi da ai mih la mih te nga ruh ban sah hangne ruh ki jingjynjar jingduna jong ngi te jynjar la ai mih kumne te la pan mih te la ïoh mih te ong la kha bha hi ban mih noh mynta nga la sngew khlaiñ hi. Te ka mut phin leit phai noh mynta sha shnong. Em, leit phai noh mynta sha shnong. Ka mut lada dei ba shu lada ym don ba ïarap ïa phi mynta ban pynpoi shnong te phin ym poi shuh sha shnong. Ym poi shuh, hap sah hangne, hap ha lano por ban ki poi ki khur ki kha lane ban leit wad ram nangno nangno ruh kam tip ïa kata, kam lah mo ban ong. To. Shu kyrmen ïa ba bha ba phin ïoh leit noh, phin ïoh poi noh sha shnong. Ngam don shibun ban kyrshan, dei tang ba ïa im lem, tang ba phin ïa Hai poi suk poi saiñ noh ha ïing. Hai. Te kumta kein shu buh mynta te shi nga ïarap ïa phi ban poi sha shnong ba phin ïoh ban leit phai, phi ïoh ban siew ka bill hospital mynta ka sngi hangne phi ïoh ban leit phai. Hai. Te hynrei hawei por lehse ynda phi la long briew man briew, ynda phi la bit la biang phi, lehse nga ruh nga donkam ïa phi ha kawei ka por. Lane sa ki paramarjan marpa jong phi ruh lehse ki donkam ïa phi. Te ka long kumta hi kein ka jingïarap markylliang mo. Jingïarap lehse ngan ïarap ïa phi, hynrei ha kawei ka por lehse phi ban ïarap ïa nga mo. Te to kyrmen ïa kaba bha, don bok phin ïa shait ïa khlaiñ noh. Te phin poi suk poi saiñ sha shnong. Nga tharai ka la dap hi ïa phi ban poi sha shnong. La dap, la dap hi ban shu wad kali ban poi sha shnong. Te lada phi dang don kano kano ka jingduna, lada phi poi ha shiteng lynti ei ruh, shu buh da dei ba phi ym lah poi shaduh sha shnong ruh, da lah poi ha Nongstoiñ ei ruh mynta, phi lah ban phone ïa nga mynta, ngan sa shu phone ïa kito ki paralok kiba don sha Nongstoiñ ei ruh ban ïarap ban kyrshan lem ïa phi, tang ban pynpoi sha shnong mo. Sngewsynei hi ban mo. Ban shu sahkut shaduh shane mo. Ngi wan na nongkyndong, teng sahkut noh hangne te long ka don hi kata ka jingsngewsynei. To leit suk, te don bok phin shait phin khlaiñ noh ha ïing ha sem, don bok phin ïaid bha noh ka kam ka jam nangne shakhmat mo. To. To. Paralok phi la ïohsngew mo. Kane ka dei kawei na ki longïing jong ki paradoh parasnam jong ngi kiba dei napoh ka shnong Langpih. Nga la ju thrang bunsien ban leit jngoh, ban leit visit ïa ki paradoh ki parasnam shapoh Langpih. Tang ba ngam pat ïoh ïa kata ka lad ka kabu. Te hynrei nga sngewkmen pat ba nga ïoh ïa kane ka lad ka kabu ban ïoh ban ïarap lane ban kyrshan lem ïa ki paradoh parasnam jong ngi nangtei napoh khap border Assam Meghalaya, kiba ngi lah ban kheiñ ïa ki kum kita ki kynroh jong ka jaitbynriew mo, kiba shong kiba sah shatei thaiñ border. Hooid, ngi dap da ka jingsngewsynei ïa ki ha ka jingbym don ka kam ka jam, ha ka jingban ka jingduk ka jingkyrduh. Ki ïoh pahuh pahai ka bam ka dih ha ïing ha sem, hynrei haba ngat pat ha ka jingpang ka jingshitom ka ktah mo ïa kata ka ïoh ka kot ka jong ki, ka ktah ïa ka ïaid ka ïeng ka jong ki, kat haduh ba ka poi ka por ba kim don lad shuh ban leit phai sha shnong ruh lada ym dei lyngba ka jingplie lad jong ngi mynta ka sngi. Te khublei shibun ïa phi ki paralok kiba la ju ïai kyrshan na kawei ka por sha kawei pat. Lyngba ka jingkyrshan ka jong phi ngi ïoh ban kyrshan kylla namta kine ki paradoh parasnam kiba kum kine ki jingkut lad ki ïakynduh ki ïashem ha ka jingim ka jong ki. Ngi ngeit skhem ba kane ka jingïai kyrshan ka jong phi kan long ka jingkyrkhu bad kan long ka jingsuk mynsiem ïa phi ïa nga ruh kumjuh. Bad ngi ngeit skhem ba kane ka longïing ruh kin wan phai bad poi suk sha la ki shnong, sha ïing sha sem, bad kin ïoh noh ïa kata ka jingkoit jingkhiah, bad kin bit kin biang, kin bha noh ka kam ka jam, khnang ba kin ïoh ban dap ban biang ha ki jingdonkam ki jong ki kiba man la ka sngi, khamtam eh ba kin lait noh na kata ka pang ka shitom ha ka jingim ki jong ki. Te khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei, khamtam eh ha kum kane ka sngi U Trai, kata ka sngi Sunday mo, ka sngi kaba ki paid riewngeit jong ka pyrthei, ka dei ka sngi shongthait ka jong ngi. Bad ka dei ruh ha kane ka sngi ba nga sngewkmen ba nga ïoh pat ban kyrshan bad ban ïarap ïa kine ki para mynsiem, ki paradoh ki parasnam ki jong ngi. Khublei shibun.